Ujor nag-slem jong unongsan Hima. Ki Pulit ka Jylla kila penrung na jing Ujor ki katu kat ni ki beri hapok ki kendon an jong ka IPC. Halor ka jing Kynshoit jong ki da ka penshit ki Pulit ban bom bat sho ki pat ba. Hadien bagi dorki ki bala saprang ling ba ki lat pathai loi i bagi katu kat ni ki bar Jylla kila penshit ki Pulit ban bom ki pat ba nen ka sngi ka arku sautrek unailar arajar arkulai. Hakapor bagi nong shok snong ka snong wa ya jer narpo bat ki wede ki pat ba jong ki snong ki ba marjan kila let bantur syaga jaka ban penlong ki jing pesngo pat ba da ka Meghalaya State Pollution Control Board kabla long ha Thangskai East Giant Hills ban persya ya ka jing temu jong ka karkhana Meghalaya Cements Limited ban penhe ya ka parma kulingka ban snado bilat bat ban penmi boarding ha ka bakalami ka Jingïakynad ka bajor hapreng ki pat ba bat ki Pulit. Hapreng kani ka Jingïakynad kila don kat tu kat ni ki bar Jylla ki bala pensyet ki Pulit ban bom yu pat ba. Da ka bahla ka ketien hindi haring kat ki ketien si ketien sang ka bala penbitar shlai ki pat ba. Halor kani ka bentang Superintendent of Police ka East Giant Hills Kliariat Ujakpal Singh Danwa IPS hau kerwa khubor la pentip bahadian ke jing sapriang kate ka durki ling ba ki lat pathai halor ke jing hala bat ke jing kren ketien klam akor ki katu kat ni ki brio ki Pulit ke Jylla ki la penrung da ke jing Ujor hapo thanat lumsnong namar kate ka ba ki la le kalong persya ai ki kendon an bar ke jing toket kadang ya chakman नहीं बाला है चलो लोग पकड़ के साला आराम ज्यादा से नहीं छोड़ो इनको ये तो हमारा नहीं साला बनना सब साला जा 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 साला जा